ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms hop ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbantaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai lekai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ka final publication jong ka electoral roll ka bahado ka shitarik ukulalengkot arajar arpway ka badairu kum ka qualifying date jong ki laitali ki constituency ki bahap hapo ka West Khasi Hills district ki bakanthum ya ka 32 Nongston ka 33 Ramrai Jerngam but ka 34 Mauchen Road constituency la Pyllait ha ka khatsantrik ukulalengkot arajar arpway da uba tilengwa District Election Officer jong ka West Khasi Hills District ha ka jingelang kabalalong ha Office DC Nongston ha ka jingedon rangkat jong ki RO ki ERO ki EAC election ki BLOs ki nongmi khmat bapher jong ki sengsan perthai bat ki wei ha ka ni ka sngi la IT ru ya ki CD bat ki electoral roll ha ki nongmi khmat jong ki sengsan hima balasam da UDEO haga program bala penyai da ka kong AVD Shira RO jong ka Nongston bat ka Ramrai Jerngam bala penkut ya ka jingelang de kigentin kublai na uba MDing do EAC in charge election Nongston kham kithia sibun kham tamli gitu di ba dangsu dak khat prasnam langar ba bon ki kham tamli sicara ba chanong kondong kem ya tek sapang no ban perlung ngadi ban kerta ngadi apa perlu konta dan kamba nyen kan soto improve pichai Paidbah kalau ga jibat kam nomor ba khatam le gitu student ki ani di ba baide kam bat ki kam sarkar ma kharo khair kidan kam ban yo epic kham epic manta wat hapok bang ban play account dan kam kham epic numla ban play account je Kipon gigi jing dan kam nang daga banyo efek dan kam siap bantu pertanyaan di apa ba role te kom tang ila perlong ya kena campaign jadi dalam sedang untuk hari tarik nomor bat terter nila ya lecha kisnang kita berah di BLO jadi kira lecha kisnang kita bakal lang sedang wat kena pencet bagi yang area jadi ni kam sia kam ni no bat di BLO jadi kira song satu lakamba sibna ye bat kila lumi kerteng ke barangkam ban pendong samai baru ya gitu di kerteng ke barangkam ban correction te mentai habin mengiradap ban pendiang ini ke berkhoi nila ban penmi ya final role kata final role kabala lalong final bat ngila sam ya ki ha tu ka por ngila sam ya ki ka draft ya copy ka draft role in ba ke ni CD te mentang in sam ya kini political parties ya ka supplementary supplementary plus ka draft ka bagna yo kata ada final role